Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ki jaka jungok kai perthei, ki long kawai na kasibenta ban kentiu, bat kalat kamai jakpo ki trai muluk, kam tam ha ka jelahi barok kawai. Kumban syupen ken mau, baka temri boy ka long kawai na ki district, kabelas dang ban kiu ha ki jaka jungok kai perthei, bat kumju ha ki wei de ki liang. Mentaka singi ka pratari unailur, ka Ribhoy Tourism and Environmental Development Forum, kali yo ban plipat ba no ya kawai ka computer machine trikam ka office, bat harangkat ki ying share dara la ne ki ten house, bala ais ngobha da MLA uba Merrill Bonds im, ka balong kum shibenta ban pensuk ya ka rukom trikam jong ka ka kenhun, ka bape ya ki kam jungok kai perthei ha ka district. Ha ka ne ka singi lai don ban sakilang da MLA ka nongpo constituency uba Merrill Bonds im kum ukongsan, uba plilat tiuso uba long president, bat harangkat ki dkhot jong ka Ribhoy Tourism and Environmental Development Forum. Ke nikong siapa yang I play ya MLA badan burom jungi ba ila yo ban yu kejat ya ke office ke jungi di mesin ke ban nikong ban mi sukumen atau kata-kata ba ila yo ban donlang di MLA jungi nama ba ini ka komputer ba ini kita kitiar tiba entah camping tent ru ke di bila IMI la subha mi ya ke forum ke jungi ini sungu ni ko ai winuan dan happy body mi nama ba nadung tak singin yo ban operate ke ni di baru sekarang ni operate baik nak komputer dan di laptop juga perlu member gitu di mentapan ni langsung komen ni nak English pun bisa mentaka jing no senyang ke jumpi mah bangin langsung bangsu kalian ya kai jing lebar ke jumpi makin keseng ni lah tray ya kena kam ni langsung tray yang diberi lah orang orang mentangi lah don ke jumpa office mentangi lah yo lah ke jumpa komputer ni kamu ni langsung pan lek ini di project tang min ke office but ni yang senjang ke bagi pelayan, tu Islam ke bakaman swa, kumno ban explore lah ni ban lap, ya kini kita kan cuma kai berteh apa kerja ini, but internet ban page ya kapan siam ke jompi kapan dan sisa ban wat ban lap ya kini kita kan cuma kai berteh ban pendip saya kibor pada page, tourism department dan ni saya kini kibor kiba lap ban ai kita ngerap. Agar jing trelang bat ki snong bat ki raj bat ki wei de ki try jaka ki ba ka jing trelang jong hi ki bla yo sibun ki jing mentoi ni mla ban klep ya ko wei ne ki benta ki ba nga bala ding la don benta ban lek ban jungo ya ka krem lembit ti po pra kendeng jong garai nong lung do ka mana kaliang jong phi la sim kya phi la le stom ban yo wa ki jing arab ru ban penba ban internet ek tu jaka ka no ka long ka jing mentoi om tang na kabenta ba kani ka dong ka than yu jingi kan pau ne ko kok san e ka long ba ka jing mentoi na ya ki nong song song ki jungi habang yo ban penba ban pen internet ya kini ki tourist spot ki kan chua kai perthe ka kok san e ka long ka jing mentoi na ta ki nong song song ba kini yo ban kamai ban im ba ki dukan ba ka jing long ki guide ban yala ban pen e kini ki tourist ki bawan na po ka jala ban na chaba ka jala ko ju daga kentu ya pi bagi nak sibun ki jaka po temri boy ki jongi ki ba don ka potentiality na ka bentaban pen itna ki lo ki jaka jong ka pertheng ki po yang MP nang presidom nang ne sakmat bat ba I ba pli kum president da paro khot ki jong pi ki po yang bling don ka bat pi ha wat pinang la ban explore susu igini ki jaka dari jeng trelang bat ki bor snong ki por rat ka district tourism department kat dengan yang jong aku nong mikmat rung itu dengkat berpi senda banyak support banyak ai mensim berpi kilat jing rap kat ke mingila nak yang jong ai phi ban ngi nang tre rengkat kat por ke panwan ronang ya ban ngi ki bok riang tang ke office ke jong phi berpi yo un bu hang ni ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat no ken ni em tumni ai ketika COVID khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam